ai kublay ya ki samla ki ba yalam yangi hakaban mane bat yaro ya ublay ublay nang kerku yaki haba ki shim yakani kabenta kaba don kam ban yalam yangi yalam yaki program ki ba per hakajing mane yaro ya ublay tenga pediang siang bahaya pi baro sakane kajing mane kajing yaro ya ublay ba kajing pulilang ya kaktin kajong bat nga pediang siang bah bat nga ai kublay ru ya ki prabanget ki parlok ki ba sngap lembaga good news tv tu blem kerkulang yangi bangi pulilang ya kaktin kajong tongin duai try ngi don hakmat jome ban mani ban yaro yame ya pulilang ya ka bible don bat ngi hakne ka por yarap bangila ban snow thu kaktin kajome yarap bangila ban plek jimut sipor keburam ngi ai shame haga kerteng uji sungi duai amen Tementangin poi syakawai pat ka parsi ka bau Jisu hikai katagalong ka parsi usor dar bamhok pila ban shem lokas naduk kanriu kalanong iway hadu ka bakat lai to kanriu lanong kadakot ka banangkong ong kumni ulaong rudi hakisunran jong ladon way ubriu ubarius pa ubaladon usordar bat yaune la mudui hu bau da penserwano ya ki badai ki badon ki jong tau jisu ong ya ki uong haki sunran ki jong wong don way ubriu ubarius pa bat une ubriu ubarius pa udon way usordar mam te sordar haktin perangki ong steward sordar kamut uba penyaj uba kmi ya kaspa kapeu ga jingdon jingem nang ta ya kiwai de kikam kumbau neu beruspa ula IT hu tau de usorda te kidon kine ki bala mudu yo neu sordar hau neu beruspa bat kata kacing mudu yu kalong ba ula penserwa ya ki badon jong ne uberuspa kata ula penserwa le se ka spa mo ya ka jingdon jingem bat kenu ka ba la IT la shani hu dau konrad jong piu neu sordar hang neu klep baulong tang sordar tenrai ule kumbade utrai hi jong ki barok kumu konrad to ubarius pa hang ni ka yeng yoblay bat usordar hang ni ka yeng yanga yapi iway piway bat uplay uai hanga hapi hangi way piway ban pech ban penyaj ban kmi ya ka jing im jongi bangide ban imban ban pendon berom yu ulamba ka jingim ulai hangi kaspa bangin pendon kam hok ya ka ban yarap ya ka jingdon kam jongi ban yarap ya ka kam jong ban yarap ya ki bastom mo nang ta ulai yangi ki jingdon jingem la bandai ka khendeu kenu ka jingdon bangin pendon kam hok nang ta ulai yangi ka talen la ki jong don ki talen ban ruai ban tem ban yalap ban hikai ban yaslok briu bun jai nang tau ai yangi ka yeng ki bala don yeng don sem ki don ki khon ki kti ba phin sun shar ba ya ka yeng ka sem ya ki khon ki kti nang ta ya ka maryang kani ka maryang bi tena ru bleu ai yangi bangin yo ban bam naka ka psa yangi bat nang ta ro bangide ban sumar ya kam dei ban penjot nang ta ru bleu ai yangi ya ka kam jong bangin trai tin hangi way piway kat kum ka jing ibit ka jongu bat kan mau bhangin sahab ai jing ken hau blay ha ka way ka sngi kum ki sordar uniu sordar ru uhab ai jing ken tiladangi penserwa yaki kine ki jing ai ki jong blay yangi kata kamut ladang ngim pendon kam yaki kan mau bahadon way ban mudu yangi kamat ublay manu ban mudu yangi way ta soitan bawan bay ban mudu yang kamat ublay
to nang ta kan ni ka dekhot ka ba ar pat ka ong tiu la khot ya u badu la ong ha u ka ai ka ni bangayo snyo shapang jong mi tu ai jing ken ya ka kam sordar jong mi na ba mem la shu ban long sordar to niu baruspa u khot hajir saman yau ni u sordar badu la kali u ya ka ni ka jing kali uong ka ai ka ni bangayo snyo shapang jong mi kata kamut uniu kan rahat ubaruspa uyo snyo ba ulapan serwa ya ki ai ki badai ki jong u kan rat jong u bat ukwa pat ban yo snyo no u kan hatu kata ka jing mudu yu u ka long ka badai ne ka bamdai ne shwa bu un ai ka rai ka bakhadu kumu kan rat kumurus kumutrai mo nang ta pat uong yu u ba un ai jing ken pi kan ne ka tien ai jing ken un ai jing ken ya ka kam sordar jong u bin pebin baro ka bal ai ti u un ude ban ai jing ken bin pebin nang taru ndau la ai jing ken but hatu kata ka ba u kenrat ula leneu beruspa ula shani ha u pendon kam hok nem baladau ne u kenrat ulap ba upen serwa shisha ya kata ka jingdon kam ka bala ai ti u kumbala mudui de kiwei ti un sesha be kam piang ni memlong shu memla shuban long sodar un sha be kam un du kam bat lada ulapat ba kata ka jing mudui kiwei kalong ka balam ler ka bam shisha unne biang ha ka kam sodar to ublairu ki prabengai ki perlok un sepan jing ken nanga napi ya ka kam sordar jongi ka baula IT hangi ula shani hangi ban pej bat ban penyaj bat katakan jia ha ka sngi jing bishar kan mau ba hebru khandar punyau kong labu yo briu ban yap sisin hadin ka jing yap ka wan ka jing bishar bat ngi hab ai jing ken iwei piwei kumno ke jing long sordar ngi pendon kam hok ya kan ke jing imne ngi pensep ya ka ngi pendon burom yo ble ngi penja burom ka spa ngi pelut put ngi penserwa ngi pendon kam ya ka ban penjot ya ke jing imne ban pendon kam ya ka nam ta ka burom ble bat ki bobon gitu ki jing ayu ble ki bangala ke dewi pi un pan jing ken nangan pi ke jing im ka spa ka talen hatung ngi pendon kam hok nem ka talen ban pendon buram yu hatu ngi sensyar bahan em ka yen ngi hikai ne em ki khoni ktinu blai kamariang ngi pej ngi khmi ngi sumar nem balade em un sebe kam yingi un sebe yingi na ka jingdon ka jong u mong to ha ka khot ka balai pan onda kum tau sordar ula ong halade kum nongan le na bau kun rat jong ngam se shimno ya ka kam sordar nanga ban pu khande ngam la ban lej makia ngasnyau lerang pi hang ne une u sordar u snyau thu ba ula le bakla tangba u klem pan map ru hang ne la de pan map klem pan map te kum nu le u ong u konrat jong u un sa shim no ya ka kam sordar no u kata kamut un sadu kam bad u perkhat ken kum no un le khnang bo nom du ya ka kam pi le da mangama pi ngi la yo ka kam ban troi ha kono ka kam la da ngi ong ban sadu ya ka ta ka kam pisnyo kum no sin ma pi la yo kam la yo tu lop dei da la yo pisal le hakti te em man du kam pat mudur yong ni te la da de bala don khun don kti la do du ka kam kin ya bam de ke tiu don kam mi ka kam ban tiu hab le kat bala kum non le ka buj ayun le bo ne ya kan ni ka kam bo nom sha be kam nang ta sakawai uong namar ba uong udon ha ka jing e pi la do kenrat u shim ya kan ni ka kam na u undu kam udon ha ka jing e bad u kedeu kum ne uong ban pu khendeu ngam la uong ngam la nganom la ban le rep le riang le pu khendeu te kidon na pedeng jong pi le se ki bam ju rep ju riang le se tang mo kiu rio pim tip unu mo kiu nang ban pu khendeu
Kam rep ndai ke besuk. Ladam ju melien hab hikai kumno ban pu kendeu, kumno ban rep, kumno ban riang. Bat ke be tam. Nang kata kadau pi ki ong oh kene ke rep ke ba kalong ke be tam. Balai namar ka kta yo sengkai ki briu ki hab dem hab wer yo jermi hab thung hab ice box kum ta tertel te ke kham kene ke jing trei imat namar ba ka kta ya ka kpo jongi khau long ban psa yang ni to nang ta pa duong ban lej makia rung ngas nyau lerang lej makia mud lej krong namar bakat kekerdan jong u sordar bo unlong lej makia sya polis bejar sya yaudu kibriu kilak tip deu sordar badru udang don keti don kejat kibriu ki bakumno ki badai ban krong ban makia ki bakumno kibriu badai ban krong shisha ban makia ki baduna dukot men bom don keti don kejat bat ki bapang ki bapli ki don sya ki badai hok bangin yarap lada POE ki bakrong hangno te snyo bah ban yarap lada PE ki bom don keti don kejat ki bapang shisha dan roi ki badang biang ki keti ki kejat te le ranyam ban krong mo uniru ong le rany ngadang biang te balai ngan le krong ngasnyo le rany kat kekerdan jonga to nang tapat hakane ka dekot ka basau ka ka buong ngala kut jingmot kumno ngan le bahaba on bidai no yanga na ka kam sordar kin khot yanga shaka ying jonga ka tai ktien bidai ka bumut ban be mo be na ka kam te kibu da ka tai ka kentien te ula kut jingmot uong kumno ngan le uong kata uyo kane ka buj uong lada jia bengasyak be na ukenrat ya kane ka kam sordar jonga uong kibriu kin sekot pat yanga syeng jongki bangan trei kabemut undang yo trei te kumnon le kata te upen I kane ka dekot ka basan hadu ka banyo mo ong kumni te habau lak phakot ya hau yo wei po wei na ki bakit ram na ukenrat jongu ulakli yo banangkong kanno mekit ram na ukenrat jonga to neu sordar uphakot ya barok gitu ki bakit ram hau kunrat jongu bad ulakli yo neu banangkong bakit ram badu ong yo kanno mekit ram nanga kumno jubab agad khot banriu utiu lo ong shispa mon ke umpnyang Tiu laong ho to shim yala ka kot kular shong ru kumne bat tho san pheo to habau ong u kidram shispa mon kane kumpnyang te u ai jingmut yu ong tho no san pheo mot marsteng mo marsteng de ban tho u shong tho ka kot kular ka bansa peni haus hau tau baru spa nang tapat ukeli sawai pat ubaar uang meru kanno me kidram une ubaar pat uang shispa manukeu teula ai jingmut yo uang shim meru ya kot kular shong tu bat tho prapeu kabumut arpeu arpeu long prapeu ban tho kade ka kabo kidram chosim bat asyata hang tai pat ka long san peu to hang ni ke pukaba POE yo new breu kabo ong yakini ki arngot ke ba POE yo kumno POE yo new breu shispa mon reu pha tho san pheu shispa monukeu pha tho propeu kai ngiyo I hang ni ngiyo I ba une usordar uhikai yakini ki breu ban thok deinam deina ban thok kanno ki kitram hauta kanno ki kitram bakim de ban thok thik mde ban thok shispa mon mde de ban thok san pheuman mde ban thok shispa andre de ban thok pra pheuman but kanno ki kitram no new berspa balai upha syukore ki khnang baun mentoy yaladi shimet ta ke de jing thmu jong mentoy yaladi shimet
Namarba kan mau bahaya kan ni leda ujia bau kenrat leda beruspa ubek kam yu kabemut ban udang la ban ya tray bat kini ki beriu pi ketu kesan peu mot ke udang ya dei kam bat ki nang ta kan ni ka ar peu balaot na ka prapeu nak si spam temut dang ya dei kam bat ki dang udang ya te bat ki ta kadang te mut udang yo kam ban ya le business bat ki tu kata kan dei ke bucong uneu sorda te kabemut san peu utho shau kunrat shau ruspa bat prapeu nang ta ar peu san peu kene kum karam ke badang de ban ya troi kam bat kini ki briu bat u pi ki don ki briu ha kene ke perthei ki bahikai ya ki wei ban syukur ban le ban hok ban le ke bamde ban yo ya ke spa ya ke jing mentoi bakin mentoi ya le de shimet bat kim selia le de ki du no leda ke kita ki kenrat jongki ki du nong ru kim selia to hagan ni katakot ke ba pra ke ong kumni ong jisu tiu kenrat jong u la yero yo tau sordar bamhok namar bau la le sien na ba ki khon jong kane ke perthei ki kham sien hala ka pateng ben riu hi ban ye ki khon ka jingsai hang neu kenrat jong neu sordar u neu beruspa hang ne padla ong u deu sordar bamhok piui niktin habong sordar bamhok ka bamut ubam khoj ubam bej ubabutu kita gede ki jengmon bat hang ni ngiyo i u kenrat jong u ong jisu u yaro yau neu sordar u yaro yau neu sordar u yaro yau balai u yaro yau neu sordar hatu yero yu namar baulong ubabaha ubahok henry namar balai namar baule sian pi mdei bau le baha bau bahok yero ne kunrat ne berusma henry bau le sian ong jisu kumno le sen upa syukur hakitu ki arngut banom ong tik nagsispa ong sanpeu nagsispa ong prapeu ban yo jing mentoy yeledi kata go ke jing bad une ubreu le sian u basalak ba u yo i lepa ya kalawai te ba kalawai jong u kan long ka babit ka babiang umde bandu kam u thau kilat baro nang ba unam du kam wala da ka poh du put ban ya thok ya syukur nang menta ke jing mentoy yeledi simet jong u ban bit ban biang kan bat ngidei ru ban siu thu ki prabengai perlong habau kenrat u yaro yau neu sordar ya ka jingle sian jong u umdei ba u neu kenrat u ya menjur lang bat ke baule dalai bat umdei ru ban penslur ya u bat ya kiwei ban le bamdei kata kam dei ka point ndrei ka e ka ba mut hang ne ka long ban hi kai ya nga ya phi ya baro ki briu bangin pendon kam hok ya ka spa jongi na ka banta ka jing mentoy jong ka jing im jongi hadien bangilalik na ka partai ma to nang ta hakane ka nang taru ujisu ong kumno wong nabaki khon jong kane ka partai ki khamsian hala ka pateng banriu kawai ka pateng kini ki khon jong ka partai ki khamsian ban ya ki khon ka jingsai ki ai kini ki khon ka partai pi perkhat ki dei ki ai ki khon jong kane ka perthei kamut kumno ki ai kini ki khon jong perthei ha to bampat ngai ki dei ki wei ta ka long ka wei nang taru ki dei ki ba nalor ka tu ko ba piong ki badang sya sansara ka perthei ki badang i ya ka perthei ki ba plek jimut ya ka perthei kata ka spa bat ki jing siong baha ki badon ka perthei kilong kham sian ban habaong kilong kham sian ka bemut ki kham shalak ki kham tebit mon bat ki kham nang haga jing yedei kumno ban yo spa kumno ban kamai spa ban yo jing mentoy yeledi nang tau jisu ong ru ki khun jong ka jing sai kumno piseu thu habaong ki khun ka jing sai ki ai ki ne ki khun ka jing sai
Ngi so tu kum no ki khôn ka jing sai. Ki dei ki e. Ki khôn jong no ki ne. Ta, ông be ki khôn u blai. Mo. Ki khôn u blai. Ki ba usun syaru Jisu. Ki ba I jau blai. Ki ba ya ka jing sai. Ki ba pelet jumut sya ka ba kenjaman sem syatai sya beneng. Om sya ki e. Ki ba ka ne ka pertai. Mo. To nang ta ka ne ka dekat ka ba khandai. U Jisu ong kumno. Ong ru hapi. To penlong yalade ki lok. Da ka spa bomhok. Ban da lapoi ka bekut. Kin pediang yapi syakita ki yeng bom jukut. To pelong yelade kilok da kaspa bomhok. Pi hang neu Jisu ong yale ban pelong yelade kilok da kaspa bomhok. Kata kamut kaspa ka ba mangama pingi don kade ban yarap bangin yo asibun ki perlok. Pelong perlok. Da kata kaspa ka ba pidon. Om ban long nong syul. Kidon kiba don kaspa kiba long nong syul pan ban. Mde kam kim yalong perlok pat kiway. Kam tam la de ki brio ki kwan ki kapnap bat ki perkat tang yeledi le se jaka ba kin yalong perlok kin long nong syul. Kumang la jo kedawi pia kene ki balade teng teng simmen para yasniu. Siyeng sisem pramarjan tang na kedaw kaspa. Namar balay, namar ba kwan, lene ba perkat tang yeledi. Nray ledangi perkat ban yalong perlok da kaspa, ngim dan nong syul. Hayeng ru ye simmen para, kayeng kasem, pramarjan bat prabengit para beriu. Mo. To kaway kaspa kayarap ban penlong perlok, bat kiway kalong haba, mga mapi habang idon niya kaspa ngi kloy ken ban yarap ya ki baduk ki basuk ki basem jing sem jinja sem kuslai hakan ni ka pertai kino ki bapi oi haba pidon kaspa kener kekti yarap te da ka jing yarap jong pi kala perlong perlok embat ki de nem de na da de ki bapim ituro haba pi spun kita ki bayo jing yarap kila snyau long perlok ipi kila snyau jan ya pi te le de ki bempat ngai yo Jisu kin yo Jisu haka jingim jonga jong pi ya ka jing ka jing is ka jing ski snyo kia yaki da ka bangi kener ban yarap kanu ka bagi don kam haka jingim jong kim pi haki ne ki por covid ki baladep ki ne ki snem baladep ki don ki breu ki baspun sisa ki don ki breu ki baspun ya ki baduk ki don ki breu ki baduk sisa ki batrai bala menta ka step jan mit la thiet khao thiet jinta sai ka ye te kidon kum kita hakane ka jalla jongi haka rindi haka perthai te kidon kini ki ruspa ki ba sbun sisa ki yarap wudut ki yarap sam khao sam ki jing bam bat ki yarap jing don kam ki dawai dishin nak benta kini te lomba kito kini ki breu ki bayo jing yarap ngan ong yapi ki ken mausa kinom klet ya dalele namar haka por bakim khaj pi yarap yaki kinom klet kilalong ki perlok Jisu ong perlok ya kita. Nang ta kaway pat kaspa kayarap ban penlong perlok bat kiway kalong haba mga mapingi kersan ya ka kam mission. Kam mission. To kabalang ka don lai tili kilang kam mission. Ka district ka don kaway, ka presteri ka don ar, kaway Punjab, kaway Nongkanri. Ti ka sinot ki sinot jongi ki don lengkah hapo ka jala sabar jen. Ka assembly ka don ka mission sapo Nepal. Manhakan ni dangwan i pastor balajit ban ai seminar hang ni ti hilong kalong kumni hab ka spa leni ka pisa ka bapidon kersan ru ya ka kam mission Aisha ka kam mission Aisha ka kam ka jong play but habapi Aisha ka kam mission haka balang district presteri sinod leni assembly kato ka pisa ka bapi laban thung missionary mission worker. But kito ki missionary ki mission worker kin tray hapdeng kito ki bampat long Kristan. Kin ayaw Jisu, kin yalap yaw Jisu. But
Bon ki balangit yaw Jisu lengba ki missionary ki mission worker. Daga jingirap pisa jong nga jong pi, jong barok ki bangit. Lada pim yirap pisa mlaban siu tulop, mlaban seng lengka, mlaban bu ki school lene ki nugu ki leng ki jing tray ha ki lengka mission. Daga wei kalong ladengi ong ban penyok perlok ni de ban ai sya ke kam mission, sya ke kam tray mission. Mong jong ka balang lene kanu ke betre ke kam mission ke district presbyterian synod assembly pi hang ni laong hang ni ke spa bomhok kamut habaong ke spa bomhok kamut hang ni ba yo ke spa da ke bamsap da ke lenti bamde ndai le da pi puli ke bible pareng ke ong kene ke de ke spa perthei worldly well mo mde ke kamut ke spa ba yo da ke lenti bamde ke de ke spa perthei Kabadon ha kani ka perthei, kani ka spa perthei, kabadon ha kani ka perthei. To. Nang tapat bat kani laong ya ka spa kamut kani ka spa perthei worldly well, bat balai la khot ya ka spa bamhok lene ka spa perthei. Balai la khot ya ka spa bamhok lene ka spa perthei. Namar ba kadon tang ha ka perthei. Bat kan kutang hakane ka perthei. Bat kan yarap ya ke jingdon kam jongi kat bangidang im ha perthei. Klem ke pisang im lakban im. Kata kalong ka jing sisa. Baru ngidon kam pisa. Kan yarap tang ha ke jing im ha ka perthei. Mom. Dan rei andang ila klat na kane ka perthei kane ka spa perthei kan yarap nem yangi. Pila nem man ra si tengka sebenarnya. Pila nem man ra ka wei ka sati. Kini kisah skor jong pi niu jeng dengs rendang pimla kisah ang ni kikut ang ni te kini ki jong ke perthei uji suong kide ki spa bomhok ki badon hakan ni ke perthei to hang ni ngasyo tenat pi uji suong haba mengama pi ngiyarap ya ki basyam stom syam jengjar ki baduk ki basuk haba ngi aisha ke commission kapen yo perlok yangi sibun ngi yo perlok kapen yo perlok yangi namarda ka pisa ka bangi ai ki briu ki yo bam da ka pisa ka bangi ai thung missionary mission ukar ki yalap yo Jisu bat ki briu ki tip sapang Jisu bolong khonu blai ki wan ki ngej ki pediang yo ki yo jing penim bat hang ni ong Jisu anda lapoi ka pekut pi ngaseu tenat mai kini ka dekot Ndai, anda lapoi ke bekut, kani ke bekut ke bemut anda lakut ke jingim jong nga jong pi, ha kani ke perthei, uji suong kin pediang ya pi, kin pediang ya pi sekita ki jing bom jukut, siap tenat, kin don ki ban pediang ya nga ya pi, lada mengama pi, ngilak perlok ya ke spa, ngi pendon kam hok ya ka, ngi yarap ya ki breu bat ngi ai sa ke kam mission, namar ba, hang ni ngi yo i, ngin yo kinlong perlok mo but kita ki ban pediang yangi kilong kita ki beriu ki balayo jingirap ki bala itu yo Jesus Christ da kapisa kaspa kabapikersan na kabenta jongki pihang neu Jisu ong ki yeng bom jukut kamut kumno kini ki yeng bom jukut Kiyeng bom jekut kidai kiyeng kibangin song du habneng. Yonis katsau iweh dulai pispule gato siyeng uji suong ngalai ban penkre kajaka yapi u penkre kita kiyeng bom jekut kiyeng dolan peki kat bau penkre kat bau mon. Badu ong ndang la penkre ngan wan pat hapi ngan simti yapi bat ngan yalam yapi seta But kita ki yeng bom jukut ki bau Jisu pengkre ki long yanga ya pi wei. Kan mau baik kata. Mong kidai ki yeng bom jukut namar kidai ki yeng ki bangin song du ha beneng. Om kum kini ki yeng jongi ha perthei la ki long ki ba itenat kanu ki ba bha kanu handrai nginom yo ban song du ngin yong yo ban song tang sipor. Kan mau bahai kini ke perthei syong basar. Ngin syong tang sipor, pila bantai ke yeng ke basi spa mala, spa mala. Ke ba tip top,
ten rei pin sa ino ya ka ka wegas ni pim la ban ra ba ka to ka building sa beneng em kalong kaju bat ki briu ki basong ha ka ying trap kirukin sa ka to ka ying trap ki baduk ki basuk ka yarangkat da poi sa beneng le sa beneng mla ban ra ka de kaju to ujisu ula kren ya kata bau pengkrek ka jaka yang ni ka ni ka ying bom jukun mo to kani ka khot speu pat ka ong jaru bolong bala ban senia hai ba khndiat ulong bala ban senia ha ke ba sibun ru ba jar bolong bom hok hai ba khndiat ulong u bom hok ha ka ba sibun ru pi hang deu jisu ong uta kata ki bala ban senia hai ba khndiat ulong kalong ki bala ban senia ha ka ba sibun ru kata kemut lada ublay lanik bat kibriu ki senia yang ya phi hai iba khndiat mo hai ba khndiat kano kabala ai kabala banset hangi ka spa mo kano ka kam kano ka badan kam ka ba ai hangi ngin yo ka jing senia ha sibun ru nau blai lani na ki para briu ngin yo ka jing senia ha ka ba sibun lada day kano ka bala ai bat ka ba banset hani ha ka wai pat ka kantin ngala ban ong kumni pi lada blai bat ki briu ki senia yang ya phi ya kata ka ba ki ai ka ba khndian bangin pej bangin penyai kinang ai shu sibun bangin pej ngin penyai naman ki senia yang ki i ong ai khndiat pleng ki la ban penyai ki long ki ba yai ne ki long ki ba hok ki penyai hok dengan ai sibun kai beli ngan menut ya kata mo nang tapat uji suong susu u ka bamhok kini ka ketin bamhok hai ba khndiat ulong kalong bamhok ha ka basibun te lada kata ka bau blai bat ki briu ki ai hanga hapi ki shani hangi kano ban pej ban penyai ban lada ngilong ki bamhok ka bamut ngi pendon kam bakla ngi klem penyai hok ngi klem pendon kam hok hai berit nginom la ban long ubahok nginom la ban long ki bahok ha ka basibun ka bala IT bat senia hangi let's see nga khot yeno ban ong wan tre ha ka kper jonga ka bahe ka berit ti la don nong tre tenga iu tre hok tre stom tre minot kumala senia IT temula dengan thiet jaka susu kanu akarungan IT UM namar ngayo i ke jaka ke berit ke jeli trei hop bat ka roi ke kam bat ya kani ke beheru ngan not ban ai leni leda pi ai leda pi thiet taksi ban kamai te phim don briu hayeng ban kamai daladi phim la te pi don kam driver te leda driver ke taksi ke bau nya ya pi ulong ubala ban senia PI bo unya swatang hapo sor bala man senia kat bo yo wan ra ya pi man ka janmet kane ngayo kane ka bai petrol ngala the pat PI ulong khoj upendon kam ho temot ada pitit da ka tourist taxi ka man le sedu se Guwahati Kolkata pila ban senia yu namar ba ya kane ka badon tang hajan ka barit ru pila ban senia ada PI ka ba kham he ru pi senia yu nama pi snyo thu bo unom syukor ya pi pin yo nong ma pi tu telada long ubom hok pinom la ban senia pinom ai lada dei ka barit ka ba ula yo ru pila ban keni ula ban shadu no nama kidon ki brio ki ba long hok sisa ki trei hok lada ka barit ru kinang yo ka bahe don ki bom long hok ka barit ru wat ka barit ru kinang penrit susu te kidu jing senia bat kidu kam lada ki long bom hok mo to nang ta ka ne ka khot khat wei namar kata lada phim sham la long ki bala ban senia sepang ka spa bom hok wei ban senia ya pi ya ka spa ka basisa hang ne padu jisu kren karpang ya ka spa pi uang lada ublei wai ka spa ya pi hakane ka perthai de ublei ba ai ka spa te ublei ai ka spa kumno mde bo ublei the tangka na bne ong the na bne ong ki angel the tangka na bne shim pi kon ban riu se tu se perthai kanu pidon kam si spa ne si hajar na arhajar nreya ka spa ubleu labu ha kamariang kidon ki barep bariang ki yo spa
Nakarep keba rep johor rep so. Kidon kibari mrat rimasi riblang kidi kiyos pa. Kidon kibari dokha nakatu ke kamri dokha kiyos pa. Bat kidon kibadon kesap ban snayeng ban tany ban su. Nda kiladep ketu kidi kiyos pa. Wayangi ke jing start yang ai pi pule baha pi kiu sejrong nda pila pas baha pi biang ki kardan piok kam. Nda piok kam pios pa. Kata kalong ke spa ke bau play wayangi. Te uplay ong ngala ay pi ke spa lada kata ka spa ka ba spa bamhok lene ka spa perthei lada ka bau bleu ai ula ban shani ahangi yo I o ndang la ai spa yaki ki longsha ki bala ban shani ki pendon kam hok yaka ki thiet ke jing don kam hayeng ki yarap yaki para breu ki ai sha ka kam blei te ublei un shani aro yangi yaka spa ka basisha ka theu yaka spa beneng ka bakenjam sim ka bangin se mat hadin mdeh kene ke jingim andangi la yap na kene ke perthei ngin serung ngingej baro ngin rung habnang bat kandon ke spa ke basisha ke spa ke bakerhai ke jong play habnang ke ba phin lengo le si ya ke jingdon jong kata ke spa habnang ke badap ke babiang phi na kata ke dau ki don kine ki bayo I ya ke benang ki khulung ki khna ki balasan ki yo I ya kata ke ji burom jong ke benang ya kata ke spa ke badon habnang kim kwa suban wan pai se ke perthei ki yo I manubam kwa ikata ngi kwa ikata ban yo gaspa tangba ubleun ai kata tang ladang ilong ki basania hakaspa bamhok hakaspa perthei ka baula ai hangi bat ya kata setai ru ubleun ai hangi mong to nang tapat swa bangin pengkut bat lada phim sem lalong ki bala ban sania bat ka jong uwei pat uwei ban atia phi ya kata ka balong ka jong phi jisu ong pat hang ni lada ngimlong ki bala ban senia bat ka jong uwei pat lesi ka jong ublei lesi ka jong ki para breu ka bala IT senia hangi long kim sem senia yangi namar ngi pendon kam bakla ngim pendon kam ku badai ban pendon kam tengidu no ka jing senia teu ji su wong uwei ban atia phi ya kata ka balong ka jong ya kata ka balong ka jong phi hi kamut ayu kamni ka bamut wat ka baha jong piru ngan ai nuksa kum ne ba pinshai gani maka ne snyo kum ba ka kham khndiat to shibu shipara mo phi dan san ngot te mei pai la ai baha ye ne ka khandau ka siap le ne ka spa kat badan to kat badan ten rate lada I mei ipa le ne ki no ki yo I ba empat la ban shania yano le se wat kata ka baha ka bade ban yo rumpat yo kidang bat halade tu ka baha jong pi kedai ke jong pi tambah 4 yo namar ba 4 la ban senia yo pendon kam bakla yo pen sarwa pen sep penjot ke jengim te wat kata ka baha ka badai ban ai ka jong ngiru ong jisu mon kata ka de ke jengmot to shwa bangin penkut ka dekhot ka bakhal lai ong jisu kumni omdon u shakri bala ban shakri arngut ki kanrat nabalane un isi yawe badun I yaw tawe pat lane un bat yawe bat un landet yaw tawe pat pimla ban shakri ya ublay bat ya kaspa pihang deu jisu ong u shakri umla ban shakri arngot ki kenrat mengama pingim la ban shakri arngot ki kenrat hatung ila ban shakri arngot ki kenrat Kadau kalong jisu ong lada pidon arngut ki kenrat yawe daga bati kena pin isi lada daileu bakor basu hukum bej basu dawa bej yawe pin le siu basbun babha basnyurit kenrat lene yawe pin bat kabamut kumba pi pin sno bej hu namar pisnyau tenat yau kenrat yawe pin lendet le si pin om salia yu namar baudeu bakor kenrat temut mdon ka jingya biam piha ka ne ka perthei kidon be ki kenrat ne don be don ublei batu soitan don ki bau ublei ulong kenrat ya ka jingim jongki don ki bau soitan ulong kenrat ki sekri soitan pi ki kamba bah ba ki breu ki le mut ki long ublei ulong kenrat ki sekri u habaki kam sniu ki jia haka snong malki haka nekari haka waklang perthei ka bamur usoitan u kontrol yaki usunchar ki sekri usoitan
nang ta kiway digi babon kini kidon ar hakani ka perthai nang taru ujisu wong ngimla ban syakri ya ublay bat ya kaspa daga batikna kani ngimla ban syakri ya ublay bat ya kaspa pi leda pi ong leda mengama pi ngi ong ban syakri hok ya ublay te kemumut ngin haban i tang ya ublay pelek jengmut tang show play kebumut ngim don por shu ya kaspa lada piong ban syakri hok yo play pim don por ya kaspa kan perkhat ik hoi ngi don kam ya kaspa kebangemut hang nem dei ban pelek jimut tang sya kaspa ngi don kam ya kam ten rei ngim don por ya kaspa te kebumut hang ni ru ngin ombon kam ban ya be spa ngin hun kumbang iyo lese piyo tulok manu benai pi betre sorkar tre nong hikai piyo bela pi hun hang ta pim perkhat chuban ye be o banang yo kambon ye kani ndai nama pi syakri yo ble pim don por ke spa pi ye be sge jingeseng pi syakri yo ble pi pule bible dwai pi kai ke tin ble yeng pi yalap ye ke gospel namar ba pi syakri yo ble but sekawai ruhang ni baladangi syakri ya kaspa ngan ong ya pi ngin i ya kaspa ngin pelek jengmut ya kaspa bad dalele pinom don por ya ublay ya ki khon pi hakini ki sngi menta ki bon ki long yeng ki bajot ki bapra ki khon jong ki ngop ha jing sniu di drop di kiat bat ki we jing sniu balai namar ki kimi ki pa kim don por ban syakri ya ublay ban yalam ki khon syakri ublay ndai ki syakri ya kaspa ya bon kam na do dang step hadu bandamit mi na yeng dang step mdon ke jing yudwai ke jing pule bible na one pine dala mit mju ye kendo bat ki kon don ki badang lek kai don ki bathia don ki badon laki kam mju ye kendo mju don kata ke jing yudwai ke jing ya pule bible lang te ki kon te ki nang he te habam don ke jing hikai chwa de ke tin blai ka rung chwa ka rung no ke jing hikai perthai ke jing hikai soitan ki yo na ki yo in ke television na ki mobile te sin bala rung shwa ka jing hikai soitan baman hagi khna kata kamut ula sanshar mo ukai te ki ya kalenti ka bamdai ki le bon ki kam sneu mantal le ki nong di drugs ha ka jela jongi ki la bon palat de ban duai bah namar kine ki dei ki lawai jong kari ka jai benriu ki lawai jong ka balang ki samla lada ki la ngop ha ka di drug mut lakut ka lawai ka lakut long ka badum mo te ki kimi ki pa ki haban keli jing keli le de yo kim syakri yo blay ki syakri ban ye kaspa yo kim don por yo blay ban ye lam ye ki khon pim te ha ka jing sisa namar bal da pi syakri yo blay nei pim don por ban ye bespa le da pi syakri kaspa pim don por yo blay kata ka bau jisu mut mla ban syakri arkandra bat ngan ong ye pi ublay ude ban long nang kong ha ka jing im jong nga jong pi mom bat ude ban long kenrat kat ba kaspa kade ban long kaspa kade ban long kenrat ne syakri ne yangi kade ban long ublay tu de ban long kenrat ha syakri kade ban syakri yangi mendai ban long kenrat ke jinge bat ki bru menta ki penlong kenrat ya kaspa ki long syakri maki ndai kaspa di ban syakri yangi pim kata kalong benkom ka jing sniu ka bami na kaspa kalong baki briu ki i je ka phila ban sem nangkong Timothy riu sipeu ka jing i je kaspa kalong thiet jong ka jing sniu ka wei ka jing i je kaspa bat ki penlong kenrat ya kaspa bat maki kilong ki syakri jongka handrei ngide ban long ki kenrat halor kaspa bat kaspa kade ban long ka syakri yangi kata kamut kaspa kade ban syakri yangi pila da mengama pingi long kenrat ya kaspa kan de mangi ban ong ya kaspa kane ngan thiet kane long ngi sensar ngi control mengita temun ngin thiet tangi ka badon kam ngin om thiet kulmar wadi ka bam don kam ro telada kaspa ka long kenrat yangi kaspa kan ong ya pi thiet kane pilik polis berjari uduk piyo igi kemat kat biyo ong thiet kani wan lada pidang don hayeng ru pimla kontrol bad ru haba
habang kaspa kalong kanrat pinom hun ha ka jing im jong pi lanu yo kat ba yo pi yo si hajar pi kwa si peu pi yo si peu pi kwa si lak yo si crore de ki billion pi yo de ke billion pi yo bro perthero pinom hun mdan bahun kumbo ong syekri jong beliau Solomon ngilong kum kaduriau ke babarok kiwa kitu nrei kam ju ong senge ngala kedang ngala dap kong ICI tu tau de ubriu ke briu le de kelong kenrat ya kespa nrei le de kelong kespa syekri yangi kat bayong ngihun bat ngi ban ong ya ka ngin thiet kani na yeng le sing ngin thiet ikita nginom thiet kulmar mo ban nginom kanom pun slur yangi ban yo ke spa de kalenti ke bamdai nrei da kalenti ke badai da ko umsep jongi bat ke spa de ko umsep berbor kelong ke phu ke pheng ke neru le sing ngan sehikai ya phina kitab probab bon ba ke hikai ke bekordor ke spa ke de ke wei ke babu kren ba ke probab ke spa ke bayo de kalenti ke badai ke phu ke pheng bat ke roy ke spa ke bayo de kalenti ke bamdai ka dum bat kanom ne kenmang bai kata la ban yo na ka wei ka khti pat le se ubriu yo de ki kror ten re le do yo pang habli sumar se Velor se Delhi kaleng ka perthei rem yo jing pen kia ka klong em te mut ka klong bat ye ka trai ro te ki bon ki da ma te to ki tu ki bentang ki banga kwa ban wara akmat jongi ha ka ne ka por bat ka ne ka parsi ka hikai yang aya pi bangi ngilong ki sorda wat kelet ye kata ngilong ki sorda ubleu la shani hangi ya kaspa perthei ke jingdon jingem ke talen ke yeng ke mariang ki kam ki jongu to ngin shim bat ngin pendon kam hok ye kata ngin sahab ai jingken ha ko wei kesngi ka ba arpat ngide ban pendon kam ye kaspa ban yarap ye ki wei ki besem stom sem jinjar ban yarap ye ke kam mission kenang ba pin yo perlong da pila lej na ka perthei kindon ki ban pediang burom ye pi kita ki balangej yo jisu da ka pisah ka ba pikersan nang ta ka balai pat tongin syakri tang yo blei om ye kaspa ai kaspa kan long tang ka syakri jongi kamrau nreu blei tu long kan rat yangi mo to kito ki bentang wanra ki bau jisu mut hakane ka pharsi te lada pidon jingkeli pila ban ong lada don ka bamsai mo telem don tengin ya penkut no